suwe u aktor jong ki serial Hindi u bakarteng u Ashish Kapoor ula syakam haki pulit kanong ba Delhi napo kanong ba Pune halor ka jington kti jong u hakakam le bejot yakawe ka kanthai haden ba kata ka kanthai lakano ba uni u aktor ula le bejot yaka hakawe ka kamera washroom hapo ka ying jong u kane kanong shalaben kalayatu hakatayo ka baar jong u benai egot hakapor bakadon ka jinglek kemen lane ka house party haying jong uta u aktor hakaba uni u aktor ula invite yaka banwan saka party haying ka jong u de hakata kapor bakata ka kanthai ka tangrung sapo ka washroom rengkat bat uta u aktor hakaba kalaong ba de hakata kapor kale bejot yaka uni u aktor ula itu nikong yakane ka kanthai link ba ka Instagram layatu ki pulit hakabasdang hakata ka FIR lajar kerteng ya Ashish Kapoor ya uparlok jong u pat ya katanga jong uparlok jong uta u aktor rengkat baki arngut ki wepat ki pumpat itu dusmat henrai hadin pat kane ka kanthai kala pentala yala ka jong ka jikren da ka baong badai tang u Ashish Kapoor ubale bejot yaka kane ka kanthai ka basale bejot kala yaturu alor kane ka jingkia une u aktor ula ring video ro hakata kapor ba ule bejot yaka henrai hadu mentaki pulit ki parlap setia yaki ba kumpita ki video kata ka kanthai kala kenno sisu ba haden balami nakata ka kamera washroom katanga jong parlok jong u aktor kala syo yaka katkum ka jingethu jong ki pulit kadai ka kurim jong u parlok jong u aktor nakapenta ki pumpatip u Ashish Kapoor ula pau pha hai katu katne ki film television ne ki serial Hindi ki jong u hadu menta rengkat ki wepat ken thop ya ki jingrwai ki bapau nam kum ka boss bab of special services ka chalte bat ka shadi me saru ana nangta layu i khatu e ya une u aktor ha ka TV show molki ristan ki agni parsha kapa ula a ki kapenta kum uthakur Suraj Singh halor kane ka jingjia na kaliang ki pulit kitang ya chakmat ya ka jing toket